Ka-jingyakan hapdeng ka Iran, ka Israel, bat ka United States, ka dangjur ha kathan Middle East, ha kapaki missile bat drone ki lasya pendon kam ha ki bubun ki caka. Ki kubor ki ong ba ka Iran ka lasiat missile bat drone sya ki caka baper ha kathan Gulf kentup ya ki caka pen mi pneng ha Saudi Arabia bat ru ya ka wei ka ling harut duriau jong ka United Arab Emirates. Ki bor sen syar ha Saudi Arabia bat ki wei pat kiri ki la pentep ba ki lala ban khanglat ya bun ki drone ki balawan her. Ha kaju kapor ka Israel bat ka United States ki la penlong ki jingya syo persya ya ki caka baper ha Iran. U President jong ka United States u Donald Trump ulaong ha social media bahadu menta ompat don ki kubor ba ka Iran kala bu bom ha ka Strait of Hormuz ka lenti duriau ka bakongsan ha ka bakumba 40% jong ka pneng ka perthai ka yat lingba. Kisipai ka United States ki la ongru ba ki la penjulor palat khatsan dali ki ling jong ka Iran ki basuba don benta ha ka jingtu ban khang ya ka tei ka lenti duriau. Ha ka ju ka por ka Israel ka lasiat ya ka wei ka building hapdeng ka nong ba Beirut ha Lebanon kumshi benta ka jingkun persya ya ka kenhun Hezbollah. Ka Hezbollah ru kala bateng ban penlong ya ka jingisyo drone bat rocket persya ya ka Israel ban kershan ya ka Iran. Ki alam misail ki la sawa habun benta jong ka Israel bat ki nong snong ha ka than chatei ki la mat ya ki siren ki jingbathai bat ka jingyasiat artillery ka ba penlong ya bun ki brio ban sa jan sha ki shirtar. Ka United States Embassy in Baghdad kala kentu ya ki nong snong ka Amerika ban mi no na Iraq namar ka jingma jong ka jingyasyo bat ki jingyak ya lap kidnappings. Ki kenhun militia ki bekerjaan ya ki Iran ki la syak keno ba ki la thombor ya ki caka ba ya dei bat ka United States kentup ya ki karkhana bat ki hotel ha kathan Kurdish ha Iraq. U Menteri Kambardi jong ka Egypt u Badar Abdelati ula kentu ya ka Iran ban pensange ya ki jingyasyo persya ya ki ri Iraq bat ula maham bakani ka jingya kanat kala ban wanra jingkulmar ka behe ha kathan Middle East. Katanat kakot kakia ha Lebanon kala pentip bahadu menta sanspa nyo pongut kibriu kila yap bat 6,000 sauspa saupasangun kila minsau nadu ba kajingya kun hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah kala sedang biang hak arterik jong ulber. Na pedeng di bayap lakeng ba prapun riungut kidei ki kena bat saupasangut kidei ki kentai ka ba peni ya kajing bat ka ba ki patba ki mat na kani kajingya kenat. Ka company link sun Cathay Pacific Airways kala penbana bukan penkiu yak dor fuel surcharge namar kador pneng jet fuel kala arsha namar jong kani katma. Kijingya link sun sa Dubai bat Riyadh ru la pensange shibor. Ha Iran kijingya keren patba kila jur halor ka kwat kia jong unong yalam batamai u Mujtaba Khamenei u badai ukun jong unong yalam barim u Ali Khamenei. Ladon kijingya thu ba ulala ban yamen saw ha kijingya siat jong ka Israel ka balashim ya kijing im jong pa bat ka kurim jong u ha ka arhu pratarik urempang henrei ki he sorkar ka Iran ki la pentikna ba udong koj bat udang sup.